khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shukor ha u number 9089097907. Nalor uba shai syiem uba na Mawpdang, la don sa uwei u samla uba ñiah taxi uba la mynsaw na ka jingshah shoh ha ka miet 18 tarik u Jymmang 2023 ha Khyndailad. Une u samla uba dang shah sumar mynta ha Civil Hospital u dei uba la tip kyrteng kum u Ïohborlang Kharsahna, uba shong uba sah ha Jongshah. U la ïathuh ba ki briew kiba kura ïa u ki dei kiba deng jingdeng nar ha ki kti jong ki bad i kumba ki la pynkhreh lypa ban shoh briew. Kane ka jingjia mynhynnin ka sngi ka long kumto hapoh ka 10 baje. Te hapoh PB Khyndailad te. Te long nga la don arngut kine ki paralok. Te nga don bad tuwei ki. Te nga ong tuwei shong phi ha kali te nga leit bad passenger nga ïoh ïaleit noh te. Sa ba la miet te. Te nga don ri hapoh Center Point. Te dien tu pat nga ïohi te balei ki lang khor te mo nga wan phet wan mih ke. Te nga la wan peit pat, oh, la mih snam te paralok nga. Te ong balei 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 te nga tan ke ïa u nga tan. Te nga la tan ïa u pat te nga tan to dkhar kin shadien, nga tan to dkhar shadien. Te u phet kin te u phet te nga leit beh kin leit beh te u ding da ka ira hapoh kti. Te u bok ïa nga na shlang nga tang tai nga la khlon ïa shadien. Te tu pat nga la shu bat da ka jaiñ ka ding nga leit biang nga leit peit tu paralok. Ki bun ki Khasi jong ngi tu hi tama kim ïarap rap pat. Ki bun kitu ba kamai Rapido. Tama kim ïarap rap pat te. Kita kitu kiba spong trai san ngut ne hynriew ngut nangta hi, baroh uwei Bihari. Utu ba shoh ïa nga te nga lah ban ithuh da nga ïohi. Nga lei na ka ayu em nga ngam don reng tu bor ba ïa shoh sa ba tu nga sabun. Te nga pat wan hadien kan. Te nga wan hadien te nga leit tu kan ong balei mo ki la ïa. Te nga ong nga peit tu paralok la mih snam te nga ong balei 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 te hadien nga tan to dkhar kan nga tan. Tu mareh kan da wei mareh te nga leit tban kan. Te la deng da tu ka nar kti long ki briew long kiba dei ba la shu ñiew shoh briew hi tharai. Ki la ready lypa te. Te tu ruh na bni na khlieh baroh khoit te la mong tu wei. Nga la kham biang hi tang long ka kthai hi mlong nga la. Phi sah shano? Sha Jongksha. Ngi shu kamai tu ap tourist bike ap reserve ka tu ïoh. Sohra ïa tu pynshang passenger tu. Phi dei ka kamai na PBB. Ha katu association hapoh Khyndailad. Na ka liang jong nga te ngan da dei ba nga jem ne. Ngim dei ruh ban ong ban ngin tieng noh, ngi dang kwah ban jom beit shakhmat kan ïa kine ki mynder kan. Te long na kawei ka liang jong nga ruh ngi la pynbeit ïa ban nga bad kitu ki association namar ngim dei te ba ngin tieng noh. O mynta ngi la shah shoh ngin tieng noh ngin ran dei ne em. Ngi dang kwah beit ban kiew shakhmat kan ka ri la jong. Ïa mada ki pulit te lada long ïa u kmen ngi ba ki la ïohi kumto. La dei ban kin bat kin ïa ki. Lada kim lah ban bat te ngi ruh ngi hap leh kin da ka seng da ka association jong ngi. Ngi hap wad hi ma ngi kin ïa utu u briew. Lada ki pulit lada kim lah ban ayu ïa u. Hooid ïa kata ruh mynmiet long kumta mo long ki ayu ki ker noh ïa ngi ïa ngi kumto ki ïeng kumto da CRP kitu ki dkhar ki ïoh phet. Te u ïada noh, u ïada ïa u kein, kitu ruh ki pulit. Nga ruh mynmiet nga la long tai long nga la kum khluit te ïa u ruh. Namar ki la ïadon hangto jingshisha la dei ban ayu. Ki Khasi ngi ruh sdang ki la dang ïa bun. La poi sa ki pulit pat kein to. Te long nga pat long la kum ha ka jingdom kein mynmiet. Ïa pulit ruh long la kum kren ktien khlak noh kein. Ïa tu wei dkhar kein. Te hadien to pat nga la ayu mynta te wan te ki la wan ïa pynkit ïa nga shane kein. Ki la wan pynkit shane ïa nga shane ki la suh ïa i la dep mai dawai. To hadien ong ïa ban ïa leit noh. Te hadien to pat ong nga pat long mynta long ba wan ka jingkieng ka khlieh sngewtlot na ka lon nonto kein. Te Te uto uwei pat long u kham aïu ngan ba kham la ïoh sumar kloi. Te kito kin ki leit shapoh police station. Te ïa nga pat ki la pynthiah noh shane ki. Katno ksai? Lai ksai. Ksai. Ka dei beit tang nangne? Hooid, tang nangne. Nangne. Pyrshah uto ki. Namar ban da dei tang da ka kti ruh em, ngi dang lah. Hynrei dei ki briew kiba la shu ïa fight briew. Ki la don uto jingdeng de. Niggas ne wei ne tu. Ki la buh uto. Ha, u shoh ruh ta kein. Em ki don ta kim ong ïa phi ki don san lane hynriew ngut. Kiba spong ki dei san ngut na mynta hi Robert wei u Bihari. Te ki la ïa shoh da ka tiar ban da dei tang ka kti kan kat sno phi kine ki khlieh ki ei. Ki la leh da uta kin ba ong. Te ïa nga ruh u bok ruh uta kin da ka dang skalon. Sa pait kane ruh. Ngi da ngi kwah beit kin ban long ban dawa ïa kata ka jingkumba u shoh ngi, ngi kwah hi ban wad ïa i lada long kaba lah te kum ïa u ruh. Dei ban set shuwa kin lada ïoh. Lada kim lah te ngi ruh da la koit na ngi ruh ngim dei ban tieng ruh. Ngin hap wad hi pat na ngi ruh. Na ka liang jong ngi da. Ngam don lypa da nga hangto ruh por ba ki sdang ïa shoh namar nga don shapoh Center Point de. Nga don shapoh Center. Hamar ha i ka jia kane ka? Hato ïa taxi stand. Taxi stand hato ha jong. To ba. Bus stop hangto. Em. Ba shait rwai. Ha, hangto ba rwai. Hangto hi ka jia. Ka dei hangto hi. Long kam don tharai kano kano ka jingïakynroi, ka jingïakynroi. Ngim don re ka jingïa don dak don aïu kan.